da kasong present keba penlingo bat penketa ia kemensiam jong utei unong hikai katba udang rong ha katei kas kamras kelas keba ula penkre ialah ke jong ke lenong la ke jong ke topik ban hikai ha katei ke kelas Henry haba urung ha katei ke kamra kelas barok ki kena da keba kilale ban penlingo ia utei u nong hikai kila ai ka kanchi bat ya katei ka present ba un pliet bat da ka ba kta ya ka mensim jong kinong pej bat ya utei unong hikai ula pliet ya katei ka present bat lalap ya ki cuti ka ba kitei ki kena ki baladon khat riu bat khat news nem ki ba syong hak te ka kelas kila song ya utei unong hikai namar utei unong hikai ujuyaj ar kenta manla kasngi tang na kabenta baun lej ban ai jing hikai ya kite ki khana skol kabadei katei ka skol kabadon hapo Philippine kabakerteng Immaculate Heart of Mary Higher Secondary School hakaba ya utei unong hikai latip kerteng kom usisar pun salan bat laong ba utei u nong hikai ujuyaj san kilometer man kasngi tang nakabenta baun lej ban hikai ya kitik khna bat kalong ka ba ya u baun thet daki weipat ki cuti namar udei unong hikai uba pej ya ka yeng ka sem bat ya baro ki badon hapo yeng uhaban penbet penbiang na kata kadaw kioi ba uhaban yat lenti man kasngi daki ar kanta bat kumba san kilometer na kata kadaw kitei ki khna da ka ba ki aya katei ka gif ya utei unong hikai kalakta sisa ya ka mensim jong utei unong hikai namar bakila perkhat lem na ka benta jong u bat klapen long ru ya u ba un chau umat namar bakila le ya ka ka ba na ka benta jong u bat kila batai ya ka jinglong bat ya ka jing tresitom jong utei unong hikai bat laong ba man kasngi jupep ujuyaj bej ar kanta man kasngi da ka kejat bat ju pendap penbiang ya ka yeng kasem baro kat kejing don kam jong ka yeng